फटाफट निकल गया हमको। वो जो वो गाछा नहीं छोटू गाछा वो जो तुम्हारा छोटू गाछा नहीं वो गाछा बारी में আছে बारी में बाजे वो जो बर्ता सब बोल रहा है ka jingwan ther jong uslap bat upria rengkat ka jing be jor jong kal air kalawan ra ka jing tua khndo bat khlem ki ding ba ding red haki benta ka surok ba national highway 6 kani ka jing tua khndo kala ja ha ka no phai singi jong ka lai phol tarik yayong hajan bsf camp sonaprdi ha kani ka jing ja kamdon kano ka jing ja ka basmosi ka khndo ka batua bat ki ding ki ba khlem ki laban ki katto ka ne tli ki trok bat julor phom kani kalawan ra ru ka jing sakut ka yai ka yeng jong ki kali lingba kani ka surok ba फटाफट निकल गया हमको। वो जो वो गाछा नहीं छोटू गाछा वो जो तुम्हारा छोटू गाछा नहीं वो गाछा बारी में আছে बारी में बाजे वो जो बर्ता सब बोल रहा है